Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kinhun nila ka Hunter FC kalalong Lahduh ha ke Independence Cup kawalapanya ya ka da ka seng samla bat ka sports club jong kadong rat laban kenjat football Shillong kabalalong ha kamadan nila kai kabajutip ni khot ya ka kamadan rit kani kajing ya ko balapelong ha ka khat santrik unailar arhaja apusan kalong artat kum shibenta kajing snok tilang bat ki pat nong shong shnong jong kani gadong ban rakhe ya kasngi yo Lahduh jong gari hapaphai sha kajing kun kabalalong kabaya khat bat biang bor bha ka Hunter FC kalala ban penlim lingba ka tie breaker ya ka tilli kawai FC hadien bakini ki kinhon ki khat marshigon ka kongsan balawan ban sakhi lang ya kani ka final dei ka kong DBS mukim kabadei ka deputy commissioner ka food and safety urang ba shnong ki dikhot nong kit kam ka shnong bat ki pat nong shong shnong ha kabala yo ru banya sami ki prize shaki rang yele kai jong baro artli ki kenhun agi levi hakni ko kon bang kermen tu bapin yele kai da ka internet bapin wan ra yang da ka sim jong ka jing ya kereta om dei ban ya brun ko hale football shnong ya brun dei di kata kam dei ye ini le jai Singakai lah singakai. Waktu yang dong waktu penat waktu jelong dah pun sekarang. Sungai, senang baju. Apa tu senang? Kita belang kita, kita belang. Tinggal ini baik kumtu. Dah siap maju. Kita ada tu MBC. So bakalan kasih kita jangan. President jong ka sing samla kenjat football bat ke sports club jong ka kenjat football i rangba shnong kiri rangba baro ki bedon lang hangye bat tham tame mapi ki nong shong shnong bat kumjo ru ya kini ki player na bro art li kini ki team smokemen shibone banye don benta bat pi ya kini kasni bat nang ta habang apit ya kajing lekai jong pi ngadang ngaong ya irang basnong ngong ngala ngohun palat ban yoi ya kani kajing lekai ang ne palat ka kami tenat ban ya kajing lekai hapolo Kasih lekai tu mer, rem jom. Lekai bukan apa? Okey. Teli kawan siap. Come on. Hunter FC. Được gì xin đây.